te mentang walam shpi ke jingtu khana shaphang uni usyahid kapur ubadai uwei u aktor uba paunam bat ubadai uwei u aktor uba bhabriu ha hakisngi kipor kiba menshwa bat long la khai uni u aktor de hapo kanongba delhi ha usnem khat khandai spa propwei haka arp santerik jong ubenai Februari bat long une u aktor hakapor keba udang riet ba hakapor keba mau udang don ya ka laisnem ka karta long baki kemi ki kpa ki jong u kila khat no nakane ka perthei bat long haka karta ka badang riet ula du no ya laki kemi ki kpa kiba it kiba thon ki jong u bat long ula sa rengkat no bat kiba haying kiba hasem ki jong u bat long ya lam no de kiba haying kiba hasem ki jong u napo kanongba Delhi shapo kanongba Mumbai bat long une u aktor ulanang he ulanang san bat la yu u haka wei ka film kum uta unong shat hapo ka film dil tu pakal he bat long une u aktor ulia don benta ningkong de hakane ka film dil tu pakal he bat long kat badang yak kisngi kipor la yu ka sap ka talen ke jung u ka ba ma u udon bat long de usnem ar hajar nyeo ulayo yakata ke jing itu pajba hapo kari India haba ulaak yakatu ke film jab wimet bat long ke film jab wimet ke de ke wei ke film ke ba paunam bat ke ba pen itu pajba ya ke jing im ke jung une usyahid kapur bat long ke badang yak kisngi kipor ula dang beteng ya ke ban ak film haki wei ki film kum ka viva ka Rajkumar bat kiwei ki film ki ba mu ula dep i ka ban ak bat long une u aktor ka badang mi kisngi ki por kata ka sap ka jung u la yu ba udon shisha ya kata ka sap wat la ulong uta ukun suet u barangli ha ka jing im ka jung u bat la ong ba ha ka perthei bat hapo kari India ki yo ning kong la ne ki itu ning kong yu u kum uta unong shat namar ude uwei unong shat uba paunam ha hakisngi kipor kiba menshwa bat hakane kapor kibamta ngam syam ladon shibun kibenta ya kaban wanra ya ka khana lane ka story ke jung u aktor bat long une u aktor hadu menta uladon la ka jong ke ying kasem bat uladon ru armut ki khun habayade bat ka jing im ke jung u bat habayade bat ka ying kasem ke jung u hadu kini kisngi kipor kibamta te hakane kapor kibamta ngam syam ladon shibun kibenta ya kaban wanra ka story ke jung une u aktor re tang kini ki kentin ke bakhandian Kublai Shibun